Welcome to KBM Review. Nyngkong eh nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki subscriber kiba la ai jingkyrshan ïa kane ka channel ka jong ngi. Tip noh da ka sha mo kpa. Oh, hooid, hooid. Tip noh da ka sha, ba shu khriat. Dudu. Ale dih sha noh. Oh, hooid. To mita. Don khubor aïu? Don khubor ei ei phylla pa? Hooid, ha kane ki kham bun ki khubor phylla. Kine ki jingjia kiba ju jia hi barabor. Theh noh kloi sa katu ka sha ba shu khriat. Hooid, ka khriat bha mynta sngi. Shim kpa katu jong phi. Oh, to, khublei. Khublei mei. Dei tha dei. Te kham sah phi da ïoh ka sha mo. To ïa dih noh ta. Nga sngew kynjah te. Balei phi sngew kynjah? Tip kein papa. Ngi te kumne hi em phi ïohi. Man la ka sngi ngi leit trei lai lai i jong i kam. Da poi ha ïing ngi kynduh tang ha ka por bam, por ba dih sha kumne hi. Ban khana ruh ngim don khana ei ei re. Ban shongkai ruh ngi shongkai kumne hi kumjuh shi kumjuh hi. Nga pyrkhat te pa, ka long ne em ba ki khun jong Bah Bah kin wan sah lang bad ngi hangne. Long tang ba ym tang ki khun kein hynrei baroh. Oh, ban ïa kaba ki shu sah wai, ban ïa kaba ki shong hangtei, ba ha kin ïa wan noh hangne. Balei kam long, ka long. Khamtam shuwa bun mih u la pynpaw. U ong ba ngan ym klet ïa phi ïa ka ïing ka sem jong ngi. Kin map tharai mo. Nga tharai un map phi ba pule. Ngi katto ngi la kren mo mei. U don hi kato ka jingjynsur mynsiem jong u. U don hi. Ne kumno mei phi sngew? Hooid kein khun. Tang ba nga sngewbih kein khun namar ka jingkren jong nga katto ïa u Bah Bah. Ka long ka la pynmong sha ïa u. Tip ha lehse un dang map mo ïa nga ïa kito ki jingkren khamtam ka pyrsa kaba pli. Ngi ka mynsiem jong nga ka ktah te phi mynta. Te kato baroh ka long na ka jingdom, haba dom te phi mo, kum lait hi ki ktien kiba kham pher kein. Te hynrei mynta ka long noh da kumwei. Ngin hap ïa pynjem mynsiem noh, ngin ïohi ki ksiew ki wan shong lang. Katno ka mynsiem ka sngewtynnat, ka sngew khuid, ka sngew shngaiñ kein. Ngi kata kein. Ka long kumta kein ba la kren la palat. Nga khlem pyrkhat ha ka jingdom. Mynta nga la sngew babe. Te nga ngeit skhem kein. Lehse u Bah Bah un map mo. Ka long mei pa, ban leit shaw noh ïa ki. Balei kam long, ka long kein. Leit shaw noh mynta ka sngi mo. Hooid, ngin leit noh mynta ba ka kmie. Phi leit lang ne kumno ne? Em phi pa, kaba ha phi arngut phin ïa leit. Ngan pynlum pynlang, ngan aïu, ngan shet ngan tiew ïa ki kein. Oh, ka biang kumta. Da ki wan kin ïoh bam em. Hooid. To ïa, ïa noh kmie ïa. Sa lum kine duh. Ïa noh kmie ïa. Pynbok u Bah Bah un dang map ïa ngi. Hooid kein. Oh, phi wan shane? Ale, rung, shong, shong, shong tu. Shano i pyrsa, shano ki khun? Oh, ki don, ki don sha shapoh ye. Ki khot ki. Khot lang ki khun ruh. Khot shaphang mo nda. I ba. Peit mano ba wan? Oh, phi wan shane? Peit khun mano ba wan? Oh, oi, oi. Phi ïa khlaiñ em? Ani ki khun ki la ïaheh kane ne. Hot kan ki la ïaheh. Shong, shong, shong khun. Ani. Ani, thait. Te, nangta, phi ïa poi kumno? Nga mut ban ong kumne te khun. Lada phi la map ïa ngi te khun, ïa ka ngin ïa shong lang sah lang noh bad ngi ha ka ïing ka sem jong ngi. Nang ba ma ngi ruh kin shngaiñ, ka Dudu ruh kan ïa shngaiñ. Bad nangne shakhmat ngin ïa bteng ïa kata ka jingim kaba thymmai keiñ. Ngin klet noh ïa kiei kiei kiba rim kiba jah ba ma ngi ngi la leh baroh shi katto mo. Ngin ïa im thymmai biang. Ngin ïa shong suk shong saiñ shi ïing shi sem. Map noh keiñ ïa kito ki lait ki let kiba ngi la leh ïa phi mynha kine ki snem kiba la leit noh. Nga ngeit skhem ba phin map ma khun. Map noh ma khun. Map noh ma khun ïa ki jingpakla ki jong nga kiba nga la leh ha kine ki snem ba la leit noh. To, ym lei lei mei to. To, jinglong briew ba la biang te ym lei lei to. To, to ym lei lei mei to. Shong, shong, shong. Nga la map ïa phi to mei to. Bakla shibun. Kine ki briew khoit ym ta jingbha keiñ wa. Map noh ma pyrsa, nga la leh beit pyrsa ïa phi mynha kine ki snem kiba nga la leit noh, nga la ibeiñ ïa phi. Ym lei lei, balei ngim map? Para briew ngi hap ïa map hi em. To pa to, hu. Nai pynshisha ïa lade to. Wat buh nud buh shun ma khun. Em phi to, shi kpa shi khun i buh shun te phi. To ym lei lei to. To, nga la map ïa ngi to. Shong, shong seh. Pyrsa. Te i Dudu i khlaiñ ïa mei shi i Dudu pat? Dudu i don ha ïing, i nang ap ïing. I la dei ban wan lang la slem ju i shu tip i buh shun ban ne nga kumno kumno. Te nga mut ban ong kumne keiñ khun, lada long kaba lah, lada phi la ïa map ïa ngi te ïa keiñ khun ïa leit lang noh bad ngi. Ïa shong ïa sah ryngkat noh bad ngi keiñ. Khamtam ka Dudu ka sngew kynjah marwei. Te nadien nangne shakhmat ngin ïa im noh da ka jingim kaba thymmai keiñ khun. Ngin ïa klet noh ïa kiei kiei ki jingbakla ki jingleh ki jong ngi. Khnang ba ngin ïa long ka ïing kaba suk kaba saiñ. Kan long kum ka jingkyrkhu jong U Blei ma khun. Ne phi ong kumno na kpa? Ka dei. Katto ngi la pynïam ïa phi. Mynta pat de, kane ka jingïam ka long da ka jingsuk. Phin leit sah noh sha ïing i pa kha i mei kha khun. Mo. Te ong ïa i mei i pa keiñ. Mynta ka la wan kato ka ktien kaba me ong. Nga la pynïam, pynsngewsih. Hynrei mynta ngi dap tang da ka jingkmen. Ïa, ïa khun, ngin ïa leit noh sha ïing. Khun, map seh ïa ki jingbakla ki jong ngi. Khun, wan, wan ïa sah lang noh sha ïing. Khnang ba ngin ïa ïoh kata ka mynsiem, ngin don ka jingkmen hapoh ka mynsiem, ngin suk keiñ ka mynsiem. Te ha ka kumne te mei, ka aïu keiñ te da aïu te hap lum kine ki tum ki tam ba bun kumne ban hap ïa lum ïa lang te. Ne phi ong kumno ne i ba? Ka biang hi kumta namar ba ngi hap lum hap lang hi em, ki tiar ki tar, ki khun ki kti ruh ki tiar ki tar jong ki. Ngi hap ban ïa lum shuwa. Te ai por shuwa shi sngi ar sngi ba ngin ïa ïoh. Ne phi ong kumno? Ka biang hi, te to. Nang ïa lum ïa lang kham kloi. Namar ka Dudu lei ka la khmih lynti. Ka la kwah ba phin ïa wan noh mynta ka sngi hi. Te ngi ruh ngi la kyrkieh te mo kmie. Hooid keiñ. Ïa, ïa ngin ïa noh. Ngin ïa dih shuwa da ka sha. Hooid keiñ, ngin ïa dih shuwa da ka sha keiñ. To tiew pyrsa tiew, ngin ïa dih ka sha jingkmen pat. Baba. Balei phi ïa pat wa? Ma baba, nga la kup kren palat bun ïa phi. Keiñ wat ïa, mynta te la dei ban ïa kmen keiñ, phi ïam kumne te. Kong, sngewbha map ïa nga kong. Kong. Ni la sngewsih, la sngew aïu mo. Ale, shong duh, shong i ba. Nangta? Nga la sngew shngaiñ. Ko ai keiñ mei. Kata keiñ phi, hynrei te ngi shu kynjah, ngi kynmaw ïa phi. Mo, i mei i pa. Mynta ngin ïa sdang noh da ka jingim ba thymmai mo. Kata keiñ. Nadien nangne shakhmat ngin ïa klet noh ïa kiei kiei kiba rim. Mynta ngin ïa sdang noh da kaba mo khun mo. Nga la sngewkmen ki la don kine ki ksiem kpa. Ki la heh, ki la ïasan kumne. Nga la sngewhun phi. Nga sngewsuk kata ka mynsiem. Kane ka spah pyrthei kaba ngi don kam ai jingsuk. Hynrei kine kein ki spah mynsiem, kine ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai. Kane kein ka jingkyrkhu. Paralok ba ïeit, lada phi ïa itynnad ïa ki program kiba ngi ïa pyni hangne, nga kyrpad jur ïa phi ba phin ïa ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi da kaba like bad share ïa kane. Ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka episode. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.